kabalagasni ko tra Yesu hallelujah bang ayu ko tra mta ke cerukat ke chome hawai puwai ko tra Yesu syakri chome tra ledorukat ki para bagai ke tra Yesu ngayu isya ko tra ye ke cerukat ke chome ko pa bang aduwa ye ke po ba shimti meni kan ti ma me ko tra mta ke ji sing lap ki pa per tra ko wai tra ke bangili osgo tra Yesu bangila tip tra besi sing sing lap ko las dang tra apa lempung serangan tra mi isya tra ki tra ke chome tra kalong tra ke kecaka tra Yesu shimti ki syakri ki chome tra ki ba le ke banyalap ke gospel ke chome ko tra aduwa isya tra me slek ko tra dek syakri ki chome tra dan bentar ke jinga sing lap tra Yesu aduwa mi shimti ko tra kamtam ki slek ke chome tra kalong syakri chome tra elder thawan rap try the one to slap to make along the chakri geometry cheese but I can board you could try bila chakri could try you can take geometry na way ka jaka shwe ka jaka pat and the one from shimti mem try you can way ka sing lap try we say you try how dem banai bring ya try cheese me shimti mem ka try cheese but way ka sing lap try klang jingir khu try mda ki mesim ki bokodo try cheese but the one try lema ki ne ka sing lap try begin say you try you could try ka try kan long try men try bor ba men try ma kadi sing lap try ba shbur ki mesim ki kodo try kin pai shime try kin pediang ka keteng ka chume kin pediang ka keteng ku kum nong pen em try chi so ki im ka chong ki try ma duwa sha ka mi ta ma men try chi so ba ki mesim ki kodo try kin pai shime ka try kin no ki biya ka bom dei try kin pai shime try kin kala ka bom try chi so ma ka jing sing lap try ma ka pray ka chume try chi so hallelujah oh the shisha try chi so shim ti me ka try Yesu yo ka ti me try Yesu ya ko po jing sing lap try we say yo try Yesu hallelujah oh ngat wai try Yesu ka buram ka chung ashe me ko pa ha ka ta yo Yesu ka wai pan amen amen hallelujah hallelujah te ka ni por sha begin poi ya ka begin yos ngau ya ka ting ka jong play tele se don manori mno ki bala ban ai ya ka jimpla ya ka ei bo try ulale ha ka jim ka jopi kanu ka jimpla bo try ulale ha ka jim ka jopi nginum ape ya kata ka jimpla ka bo play ulale ki kamba ki bo he lan ki bo kraw hare ngile ban pla ka bo try ulale ha ka jim ka jopi ka ba man ka si ha ka po la sel don no pla ban rai ki ti ki jopi teni ka por ni don i wei i para bangai i charismatic ID ka jimpla ni por. Praise the Lord. Ngai khub lei phi wei phe baro tai mu thiang tang jong try Jesus Christ yongi te nga shu ka ban ye ni indiat ta wan chu ai ka jing pla ka e bo try la le utrai ulong wa senda do ha ka jing ka jonga ha bang adan chathi ka jing kule te ngan chu ai phi ka wei ka e wajaya nga last month I was namar baka thai babun pollution plach the and so what happened was suddenly ngamla ring mensiam hapo ka way naki class ngashu collapse te ngamla ring mensiam ngaso thok ka shubat bai kani ka yu ka kampa jujia yang hadu ka tu te ngashu duai bai ong try ngan le kumno te haladi te ka jingmut te ngashu duai tamba harian I fell unconscious te haying ro nga khamla ban phone number ba ha class itu mo ka phone la poi she ka bag la poi she ngam tip sho te kira yang ngasho po hospital da por para po hospital ki ong yang apa ngapoi ka PO2 ka badiunan ka oxygen ti shadi bandan kendai potion nang ngapoi hakin drill potion kan yo po which can be lead, like kalong life threatening ma ngalaban do men sim anytime they will play poy yang kapor ka biang te ki ai oxygen yang ki ai mas pro te ngasoto ba hagato kapor te ngashu hadian ngayo e ka phone tangala long conscious ngayo e ka phone jadi ngashu ong jadi duai I ong balai jayu tengah ong chudwai bet tengah khamla shuru ban I duai yang hangta ngap I loudspeaker khmat ki brio wala shathi ki pun bapet ma tangba nga I loudspeaker nga duai bet nga suthu pat hangta ma sendap duai pat ngayok bor ki pelat no ya ka ni ka mas oxygen ro mas sendap duai te nga I ko burom show blay udan rekat bat nga man la kapor
buan ki jing mo syati ngam dala ha ka bam ru kam daya hab ha hadu kata-kata yang te ka weather ru kam dadi ha ka baya suit bat ka met jonga henry uble penchai bor man ka por nga I ka jing don kat ka jong play nga I man ka khil mat ka di ka jing yalam ka jong play man ka por man ka sing adwai ong try ai penchai bor mo mi yang ana mar kam di ka jing la jonga ka di ka jing la ka bana me te ka burong baro ka long show play te uble udah ringkat berkajing pulih jangaru mentang kadi ka final year janga ka burong baro ka long show play baro ki exams nga I ka ketiga jong play kam de gajing la janga danga perkhat sya ngam la na la de namar ki long so tough yang aru la danga perkhat re uble ayang au penchai bor man ka por nga pe ki patience ru nga dwai show play namar syabangan stang patience ru ki brio ki long namar anytime kala ban wan ha ka keti jongi ru la da JIA te uble udan ringkat te kaburong barok kalong shoblay semua bahadwai nam tajonga uble nang ai nang penchat bor yang badru hakani ka ngadan ka GSN ki badan syate kadi ka English service uble udang penmi pat iki brio mentangi dayo bun biang ki kena ki bawan hakani ka English service hante apa hanya jangka bapuli manga tingi ngilak hami syuk kini ki kena ki bapuli mo barwan banyaro ben krawe karte jong try ketika jaka te semua bahadwai nam taga jing im jonga uble on ayang jing start kumno bangala ban yad ha jing im habarok kiliang na doka jing long mensiam na doka jing pulih habarok kiliang te ngaw ban ai kuble ro ya momi dedi payai don ringkat bat nga man kapon man ka khalemat mo kadi ka jing alam ka jong blay kumno baki guide yang through the phone and everything also ka jing duai joki man kapon ka long syaka ka baya la yang abanganya syakmat te iba irema rubat baroki hayang hasam jonga ka burong parok ka long syblay amen. Haleluya. Kalong siya ka burong syblay habang ilan ya ka nuno ka jaka iti bublay don ka bangi haleluya. Teknik po ngilapoy pa siya way ka benta kata kalong begini osngo ya katin ka jong play teknik po nga kwad I Bible teacher in shifty ya kanik po ya ka batsam ya katin ka jong play. Hallelujah. Hallelujah. Ngidon ha ka jindor ringkat ka jong try ha ka ni ka step. Snow bo blay udan na prengjungi pod man simbo ko jong try pen shet boringi ha ka ni ka step kat bang idang yero mani ka kerceng ga jong chisu ya ka kerceng ga jong blay snow ba ka pen shet boru yangi ha ka bang inang la bon wan kam jan shisho show try. Amen. Ayuru nanta testimony charisma play nang kerkuyi pikon hag bagi nang laban bo ningkong ya ke shanya how try ha baro ke menta jong ke em ga jong pi but ke baro ublay unang pendan buram ya la ke jong ga kerteng lemba jong pi hallelujah but kum jorung ai ku play it ya pi baro ki para banget ki baladon ha ke ni ke step but kum joru ki tu ki babet lemba ga ni live stream ha ke ni ke step ai ku play it ya pi haka kerceng ke bat tiang tam bat ke bat don bor tam ka jong tra Jesus Christ nong pen em jongi ti ngakwa borwan ra shapi na ka ktin ka jong blay haka ni ka step na ka kitab ka barim na ka kitab ka barim bat ka tagalong ka kitab jong Habakuk ka kitab jong Habakuk bat shua baginya pai shakatin ga jong blay ha kan ga step sa sisen pat ngin let ha ga jingduai banong try namba kanika lenong lengma kanika kitab ya ka bangin puli ha kan ga step ai bakan kren yanga bangan kren yang I wei ha kan ga por bat bangin ang kham chan shisho show try bat kum juru ngindang bok shisho ya ke jinget bar ke ji shanya jongi how blay ba em amen tungin let ha ke jingduai ko pa jongi bahab nang wan khmat jongme
haga kerteng ka ba don bor ka jong chisu kun ba em jong me ban aingu nam ta ni ka por ka ba nge don lang ko try ya ka ban shikri ban ye ro ban pan kraw ya ka kerteng ka jong me bat kum juru try ban yo snow ya ka tin ka jong me ko try ha ka ni ka step ablay ngan long tang ka shikri ka ret tam ko try bat tang mal pi su jong me ya ka ban kren ya ka tin jong me hau pai lang jong me ko try ka ban long ka jingker ku yang ka ba kren bat kum juru yo pai lang jong me ko try ba shashkor ya ka tin ka jong me ha ka ni ka step ko try Jesus way ka twai ru man stream ba ko jong me unai can try be ka jing pen chat bor bat kum ju ka jing pen shine na ka tin ka jong me ko try ka ban sa ha ka donot ka jongi ha ka jimot chi perkhat jongi ko try bat ngin snow tu ro try bangin bo ya ka ta ka jinget jongi ha me ablay jonga shimti ne ka por baro ha ka teng ga dong jisu bat weng no ai ki jing pen wet baro na ki jimot perkhat jongi ko try be tanga na ka donu jongi ko try ai ba ka tin jome kan yo jaka ha ka donu jongi ha ka ni ka step ablay ha ka teng ga dong jisu ngadwai amen ti nginya phai bat nga na ka kitab u Habakuk katu ka ni ki khot na ka kitab chung Habakuk nginya pet ha ka ni ka step bat nga nget ba kan don ru ka benta ya ka ban kren hapdeng jungi bat ka khubor ka ba ngalani ka topic ka bangan bo hapdeng jongpi ha ka ni ka step kalong u Habakuk hapdeng ka jinjar ha kari u Habakuk hapdeng ka jinjar ha kari u Habakuk uday way na ki prophet lani ki minor prophet baka Bible ki don ki ha Bible ki don ki major prophet but kumjuru ki don ki minor prophet but uniu Habakuk ulong way na ki minor prophet ha Bible but le tu ingi ba ya ka kerteng Habakuk kawan na kaktin Hebrew kabalashem na kaktin Hebrew habak kabamot embrace lani kabamot sno lani piam balada pipuli hagani ke kitab jong Habakuk barok away pinyo i yauni uno ya tulpa jong blay yauni prophet jong blay bakumno sno how blay haga chingem ga jong bat kata ka kerteng kawan rak keng ya kata ka meaning lani ke jimot kumno hapdeng ki jing but hapdeng ki jing jinjar usno how blay but ubo ya ka ji shanya how blay baladangi puli katu ka ni syapang unu Habakuk layato ingi bau new Habakuk u don lani ka ministry ka jong kadai hakapor jong usim Jehoiakim usim Jehoiakim ya basenshar bo Jerusalem barbo hapo Judah hakaspa snem lani hausnem henriu spa khat ar BC lani shwa Chris balito ini shwa hakani ka hakum kata kapor unius im Jehoiakim hadin usim Josiah baulasan shar ya gani ka Judah but ulalong way no usim ya kaba ulale ya kata kaba snew but kaba isi akma jongblay ulale ka no ya kata ka jimbaman but ka ji si akma jongblay but ka Bible ya to yangi kong bau blay ula ai no ken kum kata ka jing sneng ya ka jat penriu Judah ya ka jat Israel hakakti jong kinong shon ki jong ki lani kinong Khaldi lani na po Babylon ya ka ban wan ban joptma ya ki but hakum kata ka por uni u Habakuk udon hakata ka situation but ho pet ya ka ni ki jat penriu Jew don hapdeng ka jing ka bakraw don hapdeng ka jing jinjar ka bakraw but kum churu bakini ki chat review kim shim lapai da kata ka jing kala ka bamot bashisha kma jong blay kaman sem jong kaling
kaman sem jung kadap tak ni snokya ban pet balai bawan ja kum kini ki jingja hakane ke jat mriu Juda lane ke jat mriu Jerusalem baulot ulat tuai ke Bible ke to yang i ka ong baula ot how blay da kata ka jing snokya ni pet hakane ke kitab ye ki sautli ki jinglong lani ki sautli ki benta ki mangiu I ye ke jinglong jong Habakuk but let say nganget ba kumno kan reflect ye ke jing em jongi lani kumno kan ye dai ha ke jing em jongi habang ibo ye kata ke jinget ba ki shanya jongi how blay ka benta ka baningkong hangning yu I ha ka lenong ka baningkong bat ke dikot ka ba ar hado basau ladangi puli hani kumno ba unu prophet John Blay ula od how Blay na benta ka ka jing sniu lani na benta ka jing pamanjong kari tungin ya puli na dukat dekat ka baningkong ka ong kumno kata ka jingkit ka ba ula yu I Habakuk unong yutulupa atrais lam katnongan perta bat men om snap nga pertajam hame namar ke jingle jubor me temen om pen em balai ba me pen I hanga ya ke jing baman bat me shukmi ya ke jingkiat na ba ke jing lute bat ke jingle jubor ka don hakmat jonga don ru ke jing nia ba ke jing prat kami namar kata la pentut ya ke hukum bat ke jing bishar kami pau lanu na ba ubaman uker tawiyariyo bahak namar kata ke jing bishar kami pau kabala pen bakla kata kade kata ka por kabo Habakuk ka jing sniu bat ke jing baman jong kibriu ha kata kari kipriu kitak tak kita ke jing lute bat ke jing le jibor ke jing nia ke jing kne ke jing prat ke jing shon ke jing pentun ye ka hukum ke joblay bat kamdon ke jing bishar ke bahok bat ke babeh bat ke Bible ke tu hani Habakuk ong kumno bat ke ta ke jing paman ke ke to biar ya ubahok hakum kata keri Habakuk hakum kata ke shnong Habakuk ong bakata ke jingbaman ke kel tawir ya bahok namar kataru kata ke jing bishar kami pau kabala pen bakla bahag dekot kaba khatlai ru Habakuk ong kumni me ubakut laki kmat kat ba memla ban kmi ya ke basniu bat memla ban kmi ya ke jimbaman balai ba me shukmi ya ke ta ki nong shakala ba me ngap jar haba baman ungoit no ya briu ubakam hok ban ya uhi kata kalong ka jimbaman jo ki briu hakapor jong ni prophet Habakuk ka jing lote kajing le jubor kajing kene no ya ki jong ki wai lane kajing thambor ya ki beret beria lane kata kajing bishar ka bam hok kajing bishar ka bam bet kajing maman jong briu kala tapluk hakari Juda kata kapor but uniu Habakuk prophet choblay da kajing smokya ula one show blay ula blay balay ken me pen pau len me pen I ya kini ki jing baman hagi kmat jonga balay yu I ya kini ki jing baman hadu kat ni ha kini ke ri ke jongi let's say habang ipek ru ha kini ki sni let's say ngalaban punya stream ya ke jing ha ke por ke bau ha Habakuk kalong ru kum ha kini ki por ke bangi ha kini ki sni yu I ke jing baman jong ki briu kat banang keren lani kat banang penbaik kat banang maham lani kat banang yalap priu kim snap ya ke jing shisha ki priu ki len ya ke jing shisha ki priu ki ngop ha ke jing baman lani ke jing bam hok ka jongki ke jing bishar ka bam dai lani kata ke jing pen kala wa dia ka an lani
kata ke jing bichar ke bam dai ke bang yu I wat ha ke ri bat ha ke ni ke ri ke bang I em ha ke ni ke si ngi ma de ke jing e ke ba crown yu I lembagi ki kubor ha ke ni ke si ha bang I petru ya ke jing ja ha ke ni ke si kham tam ya kata ke jing gospel ya ke jing lap gospel ha ke ni ke si ha ke ri India ke jami Ngiu I ke jing syak tambor ke bakrau. Yu I ke jing syak lek ben ke bakrau. Yu I ya kata ke jing syak nyoben bakrau. Ya ke jing lap ya ke gospel. Lane ke jing gospel. Agini isni habang puli habang pet ya ke news habang pet ya I untuk pastor po Odisha. Kalau puan sisa kajing ketak ke bakrau, abang apet ya kajing syak lek ben kajing kumno bala kem ya kumno ya kabala penbam buat ya kata ke mesi ya namar kata kajing het nama kajing duai lane kajing na kajing het kajing hau Jesus Christ. Kalong ke ke ba isang sot lane kalong ke ba ngosi lane kalong ke ba Kabang yu I shisha ya ke jing satmet kumno ya ke jing syapen shitomben ya ki Kristan ha ke ni gisni ya ki riungat ha ke ni gisni kelengeri ontak ha ke India Henry ha ke perthairu ke jing yap jong ki missionary ke jing yap jong ki ni ki nong tre gospel ke jing yap jong ki ni pastor ha ki we pat ki ri mdai hari India lani ha ki ri Africa kala long ka ba syirkai hado kata-kata Bat yu I ya kata ke jing baman jong ki briu ha ki ni gesi kim salya ya kaban le ya kata ke jing baman kim salya ya kaban le ya kata ke jing tambor kim salya ya kaban penshitom kim salya ya kaban takti ya ki briu ke jong blai kalong ke kaba smusi lani ke kaba ngi hapan perkat ha ki ni gesi Upah aku oleh seuhaba aku kruem hakum kata kapor haki jing baman jo ki briu hakata hagari ke bau em Baka Bible kia tu yang I hakani ka kitab jong habakuk kalanong ka ba ningkong baka dikhat ka ba san ter gong bakini kinong shon jong ki Juda kilawan ya ka ban penstom yaki kilawan ban le ben yaki kilawan ya ka ban le don bor yaki yakini ki kon Israel Kelaban pau ya ke jing krau ke jongki, kelaban pau ya ke bor ke jongki, ya ke ban tambor persyak ya kini ki chat penriu Juda. Baka Bible kia tu yang I hang niu abakuk haga dekat ke bakat ar ko ong umnu. Memlong na bam jukut atrai uplay jonga, ubaku jonga ngin ya. Atrai melatung ya ukdang ya ke jing bishar. But mame ko mau siang malaban scam ya ya ke jing pensiton me ba khoi lagi kemat kat ba memla ban kmi ya ke basniu ba memla ban kmi ya ke jing baman balai ba me shukmi ya kita kinong shekala ba me skap jar how ba baman ungo ya briu ba hok ban ya uhi habakuk ukli kene ke jing kli no blai now how play on try balegen melong play badan bor melong play bayaine melong play bahalor ki play baro balay kawan dia kum kani kin jinja ya ka jat riu jongi bad ya ke ri ke jongi banyo I hani ke ka bau play ula jubab yo habakuk lo wada ka donor ula wada kata ke jingkia ka mensim ula duai le se ula yarhik ula duai lo yalap ula ai ka warning kibriu kim sim kala ka bamat kibriu kim sim pai shoplay kidang ka donor jengki ka jing paman ka nang roy ka jing bamhak ka nang roy hakum kata kapor Baka Bible kaya tu yang I ke bau play ula jubab yo habakuk ke bau play ula jubab yo habakuk tungin pet hakalenong ka baar play ula jubab yo habakuk baduang kumno hakalenong ka baar bat ka dikhat ka baar ko ong kumni ti utra liya tu hanga bau loong to
ya kini ke jing itu pau bat tu pen shai ha halor ke link nyap bau cha ba phet ula ban puli ka na ba kata ke jing itu pau kam long pen ban ye ka por balabo bat balapen kloy ha ka bakut kan lam ler la pen slam lu to up ye ka na ba kan poi shisha kan pentun pleu lo ong yo Habakuk pleu ye yo no Habakuk prophet o balai ba me kuslai balai ba me shaktin balai ba me kim ka men sin ong ka don ka por ya ka blai upek badu up ka don ka por ya ka blai upek badu up bad hang ning yo I hagalen ne ka hagane ka khot ka balai hagane khot balai ko ong ba ot ba ya ka ta ke e ka bangan pen pau ya me ko Habakuk to tho ya ka kan long ka jing kan mau ya me kan long ka jing kan mau ya ka pateng jo me be ka e ka bang la kren la ne ka e ka bang la tho la ne ka e ka bang la pen pau on sa pendep ya ka hallelujah on sa pendep ya ka yak ai ka bo play labo ya kata ka por on sa pendep lese kini ki breu lani ki breu ki ching paman jong ki na ong o khalong ka ba snol tanat ye ki bakin le ha kata ki jing paman lani ban le ban sanshara ki jing pam hok lani ban raya ka nunu ka bakla ban pen bakla ya kata ka hukum ka jong play Henry kadang day ka por bo play udang up Sekin kelab mot lani shwa baka jimbitar ka jong play kan ngat haki. Bat ni pet hang ni baka ta baka kapor ka jong play kalong ka bajanai baka por ka play labo kalong ya ka ban pendam. Ublay uyo ilot yaki ki jinja hagane ke pete lese gila gibriu gila banong kan ngalaban le krau ka bamon ngalaban sngarong ka bamon ngalaban penibor ka bamon ngalaban ngalaban tambor ri uret uria lani ngalaban buri kata kepom henrengan ye thu ye pi blay udang abslam bakan don kapor kabo blay un sele ye kata kabo blay utmu haga jingim ga jombriu but you hang ni ka Bible dia tu yang ik om haga dekat basau hakmi ka men sim jo u ka atmeng kam long ka bet hapo jo u Henry u ba hok un yo im da ka jingen hallelujah ong ko Habakuk hapdeng jong ka ni ka jing snew hapdeng jong ka ni ka jing baman Yesha penbet jala ka jong ka jing im ga jomi pen scam ni ka jinget ka jomi hanga namarkan sa don kapor ya ki ay baro kadang kapor ya ki ay baro penban no ka habak ublay ong kumno ubahok jonga un da ka jingai mami ko Habakuk lani lani ki briu jonga ki bangai ka teng jonga kan mau bapi haban da ka jingai hallelujah hapdeng ki jingai hapdeng ke jing kendo jong ke jing hapdeng ke jing jinjar lani la se ki don shipon kita ki jing ye kendo ki batur kum ki chma ke jing ga jong pi la se bi bet ki briu ki bapila ban shanya pen ban pido ke jing shanya neki la se bi kmi lanti ya ka kam ga jam jong pi ka long ka ban kiu la se ki don ki nunu ki bala ban khanglat noi ka kam ga jam jong pi lani ka don la se hakinunu ki ya ka nunu ka ba ba ngiu I ka ai ka ban kawan ra ka jimba pen ban kawan ra ka yu I pen ban kum da ka khmat ye ka basniu Henry hakum kata u blay ong kum no yo Habakuk u ba hok jonga un da ka jingai hallelujah ki situation ki laban kala ka jingim ki jinge bi laban yu I da ki khmat ke jongpi deng yu I kum ki jing do jing kermen kan mau pen ban bau blay unam ino yalau bahok hallelujah mulai unam ino yalau bahok klesekat pa pipai kam tamai kini yisnga I shisha ye ke jing bom hok jong ki briu kam don shu ke jing bom hok la shu kini jipor ye ke badai jong ki wei la ni la shu
rai bom hok ike nan do snong ka thau lan he ka ri be ka jat man riu en riu bleu ya shaslam nama shwa ba ka jimbitar ka jong blai kan wan shwa ba ka jibisha dong bleu ya shaslam ban na ka ta daw mangi kum ki banget how Jesus Christ kan mau bangi hap ban yeng scam da ka jingat hallelujah ubahok un ya da ka jingat ubahok un em da ka jingat ka Bible kia tu shu yangi haka sam ka ba lai punyo jungi nya pet haka sam ka ba lai punyo sam ka ba lai punyo ka de khot ka ba ning kong hado ka ba saw ko Bat pen kuslai yaladi namar ki nong le snew lemle mat bishni kita ki bale bom hok namar shen on ot yaki kum uplang bat kin yak staino kum ujur bazungam to shanya hau try bat to le ka babaha to shong akari bat to be yak ji shisha to pensno baha yaladi hau try ton ayame ka jingkwa ka do no jome lesi don nap ding jong pi bi kan do yak jing thang ha ka ji ya len ti jong pi lani ki jing ha ka ji ya len ti jong pi Pima cibu ke jing do jing kermen. Pio ke jing bom hok sudah. Kebawan ya keban taplup. Lani ya keban wan ya keban kendo ha ke jing em jong pi. Bible ka ong kumnu wat kuben kuslai ya ladi namar kata. Lesi ki priu ki laban le sniu. Lesi ki priu ki laban bishni. Lani ki wan laban man le ya kanunu ke pamdei persya ya pi. Ka Bible ka ong wat pen kuslai ya ladi namar kita kinong le sniu. Hag dekat balai ong to shania how try. Bo ya ke jinget jong pi how try. Amen. Bo ya ke jinget jong pi how try. Bo ya ke jing shania jong pi how try. To le ya ka papa ba to shong akari ba to be ya ka jing shisha. Kadengi ban pentanda ya ke jimut perkhat jengi. Kadengi ban shania shishu how play. Ja ka baja. Henry kamdai yang iban siu keliang dak basniu dak basniu ya ke basniu barbor ni haban siu keliang dak bapha ya ke basniu hallelujah bat hangta kawan ra ya ke jingsuk ha ke mensim jongi ya ke ta ke jingkemen ha ke mensim ga jongi ai ba kita kinong let sniu lani ai ba kita kinong let donbor kenya la ke jong galentin dre pibo ya ke jinget jong pi bagani shanya jong pi how blay hallelujah pen scam shisho yala de try what kim men sim na banta jong ki try utep na banta jong ki but try unri ya kita ki banget bat ki bashanya how try pen smo ba yala de try tuk men ka do no jong pi ai ba ka do no jong pi kan pen smo ba how try ai ka dang ji shanya jong pi kan long how try But hang ta ken utrai un ai ya kata ke jingkwa jong ka do no jong pi. Ka Bible ke to yang ingin ya pai biang ha ka kitab jong Habakuk. But hang ni ka ha ka dekat the sound yo i ba kai ka ba u play ong yo Habakuk u ba hok un yo im da ka jingai. But ni pek ro ha ka testament ka ba tamai. Upol ukran bunsin ya kenika dekat. Upan kan mau bunsin haga shiti jong u shikinong haji nong rom kalen nong ka baning kong dekat bakat nyur gaong. Bau bahok jonga un em da ka jingai. Hallelujah. Hapdang ki jingai. Hapdang ki jing snew. Hapdang ki jing do jing kermen. Henry kai ni hapan em da ka jingai. How Jesus Christ. Hallelujah. Em da ke jinget how Jesus Christ. Bo ke ji shania jong pi how Jesus Christ. But hang ta ken kan pen kemen ya ke donut ke jong pi. Ha ke ni ha ke jo kalen nong ha ke kitab Habakuk kalen nong ka ba ar bat ke dekat ka ba khat sao. Try ong kum shuaya ka tuong. Play ong ba Shen kata ke jing kordet kan lap ya kita kinong le paman. Ke jing bishar ke jong blay kan lap ya kita kinong le paman. Ke jing bishar ke jong blay kan lap ya kita kibale sniu. Ke jing bishar ke jong blay kan lap ya kita kibale persya. Ya ka mon ke jong blay bat kibale persya ru
ya kita ki beriu ki jong blai bat ka Bible ka dekat pakat sau ko om na ba ya ka kendau an pendap da ka jingtep ka buram putrai kumta kitab ki ya kumba kitab ki ya ka duriau ya ka kendau an pendap da ka jingtep ka buram putrai kumba ki kitab ka duriau hani ka ka blai udan ya ta ka plan ka ba kraw ya ka ban yo bagi beri yo ya ka buram ka jong trai bat shen kan sa pau ka buram ka jong trai hak pertai hi baro ko wei bagi yo ya ka buram ka jong trai let's say kita ki bakran ban ya ka kerteng ka jong trai ki balong persyak ya ka kerteng ka nau jisu kin sa yo ken bakat tha ka kerteng ka nau jisu kan dap ya ka kandau hi baro ko wei ka buram ka jong trai kan dap ya ka kandau hi baro ko wei hallelujah naga taga daw ngidon ni ke jingkermen ya ke jinget jongi how Jesus Christ ngidon ya ke jingkermen ya ke jinget jongi how blay ba em bat ka benta ka ar ngi nyepet ha ke ke kitab jong Habakuk ha ke kitab u Habakuk ka benta ka ar kalong ha ka lenong ka balai bat ka dekot ka ar hapdeng kata ke jing ka bau ya kendo hapdeng kata ke jing jenjar ka bau man hapdeng kata ke jing sningu bala panben ni ke chat riu Israel ke chat riu Judah badio kata ke jing do jing kermen kat bau pai kai ka bau Habakuk ulale u Habakuk ula duai la bedeng ni kata ke jing duai Sherhem hakmat jang ublai mengabat mapi ko ki be jong trai apreng kinunu ki jingkut la jong ke jingem apreng la se piu kam ila long kata ki jingmot jong pi la ki jingkran jong pi ki perkhat jong pi ka jingle jong pi henry ken mau ba pin demret hakmat jong blai omdan kanunu ke bamla baru trai hallelujah omdan kanunu bamla baru trai penret yala dia kmat jong blai wat shisho ika kmat ka jong blai u Habakuk uwat ya ka kmat ka jong blai ka Bible ke to yangi hagale nong ka balai ba ka dikhat ka ba ar ka ongkum ni snap ka jing duai jong Habakuk snap ka jing snow kya jong Habakuk ya lagi jong gibriu ongkum ni atrai yo snow ka jipna shapang jome tingala shapting atrai to pen em ya la kap kam hapdeng kini kisnem hapdeng kini kisnem to pen penaya ka jimpitar ha ka jimpitar to kan mau ya ka ji isnai o Habakuk udwai yong trai wat lagi ni kijat riu jungi kila pai din nami kila wat ya kila sedang menungech gue pat kijat play la ni kila sedang le baman hakma jome kadono jome kila ngosi persya yaki henry ka ka bo Habakuk la dwai on trai to pen em ya la ka kam hapdeng kini kisnem hallelujah ai bagang long ka jingwai jong ngaba jong pi kum ki ba ki jong trai kum ba ki bang ngat how Jesus Christ hapdeng ki nyu ki jing ki bang pai sodong ha ki ne kisni henregin ong atrai to pen em yala ka jong kakam amen to pen em yala ka jong kakam to pen dan buram yala ka jong ka kerteng ai ba ka kerteng jome kan pau kam tam ha ki ne kisni ngimdai ya kaban do jingkermen ngimdai ya kaban shu snap no la nimdai tam bangi chu o ban chu knyum aladi henry ka dayangi ban wat ya ka khamat ka jomblai kumbo Habakuk wat ya ka khamat ka jong trai dah ki jingduai ka jong wa trai to pen em yala ka jong ya ka kam apneng kini kisnam but I bukan don ke let's say deng ke jingdo jingkemen let's say ke jingi kendo jong pi shimet ha ke jingim jong pi shimet lani ke yeng ke sam jong pi lani ke ministry lani ke balang ha ke jing trai ke jong pi let's say tang ki jing sudah ki bapai kat ba pi perkat lani kat ba pi pai pi tang ki jing sudah henry kan mau bo Habakuk uwat ya ka khamat jong lay banong atrai to pen em yala ka kam ha kini gisnam kadai nga ba pi bangin wat ya ka khamat ka jong blai ban duai ban dem ko siu khamat jong trai ban pen red yala ni nang nang ngis ngau tu
nang no ka chingirap kanwan ka chingirap kalong tang no play hallelujah hallelujah donnya ka dono jang ka jing sokya habo habo bakok yo I ya kata ka jing manret ka kam ka jong play on try to isn a ban ban em nya ka kam hakini gisnam ka den ku play khot ya nga ba ye pi ru bangin long kita ki habakok mdai ta bangin shipet ki kmat jangi tang bangin shito khana banong ni ka cha kum tan ta hanre ka day ngi ban don ni ka to no jang ka ji smokia ka to no jang ka ji wa ni ka kmat ka jong blai banong try to pen em yala ka kam hagini gisni to ra shu yiki brew ki jong me hagini gisni ai ba ka gospel ka nang pria ka nang sapriang na gawai ka jaka shi gawai ka jaka ai bagi jing pen em yaki men shema kodor kanang crow hagini gisni ai baka balangan yeng hagini gisni daga bor ka jomi sange daga bangi kran persya yanu Henry ai bagi jing duai jungi kan let hakmat jong play hallelujah nginom duai tang naman tayo ladi habang yo I kadon kanuno ka jing kan mawan ng duai ladi lan ban kierno na ka jing Henry ban ya le persya ban wanak ma chau try balai try ke jakum ni ganom suk bakan longkum ni henry nga haban penrit yala dia kma chame ngan wachi shu ka kma chame but try pen em yala ka kam hakini kisni pyo I pedang ke jing phaidin jagi babon try isnai bagi bri ke nang phaidin ki bangai ke nang phaidin ki shakri chame ke nang phaidin usai tan nom la ban let don body ki hallelujah Kadang lani ke jing jing lap gospel on try pen em ya ka kam ai ba ka jing try ba crow ka ju men se ba ko ju me kan try agini gisni panwan ra shisha ba ka perthai kan yo I ya ka buram ka jong le ka perthai kan tep ba dei tang ha ka kerteng ga jong jisu ka ba ki dei ban money ba bi dei ban ngai hallelujah but on don na ka way pat ka kerteng ya ka ban pen em yo brew like na ka kerteng ga jong jisu na tanaw ay ba ka jing duai jong aba jong pinong try ngidang don kam ban yo I shishu ka ba kam crow hakini kisni hallelujah menang pen slek shishu ki brew ki jong me menang pen slek shishu ki pastor menang pen slek shishu ki evangelist menang pen slek shishu ko try ki apostle menang pen slek shishu ki missionary menang pen mi shishu kita ki nong try gospel ni kisni panamong ba ka kam ga jong blake layap em kakam jo blay habagi pet daga kmat kan jam sim kanang roy hallelujah kakam jo try kanang roy kabalang kanang yang hakini gisni daga bor ka jing tray ka jong sim jo blay hallelujah wanam pet ki kmat pakan jado wanam kren ki tin ki bado jing kermen lana ki ta ki tin ki bano men sim Henry on try kadai mangaban wa di ka kmat jome bangan duai bangan wa dia ka kmat jome bamen ben em shishu man ben roy shishu ka kam ben em ni ka yeng ka sem ka jonga ben em ki khon ki ti ki jonga ben em ki marjan mar pa jonga ben em ki ni wat ki ni ki ba yeng persya ya ka kerteng ka jome try ben em ki ka kam jome ka nang roy ki ni ki hallelujah ngidon ka jingkit ram ka bakraw ngidon ka ta ka jing snokia ka bakraw ya ka kam ka joblay nei na ka ta ka daw nga khot ye phi ki bangai ya ka ba phin wan che ka jing dwai ya sa ya ban dwai ka ma joblay o try ka kam ka long ka kam ka jome ka yar ba ki ni gisni ka kam jome ka kraw ba ki ni gisni menang pan mi shishu ki nong tray menang pan mi shishu ki nong yalam menang pan mi shishu ki nong yalap ka gospel baknang ban pan step ya ka yalap gospel ban man ra ya ka kerteng ga jong jisu bagi briu kintem hallelujah kam dai ngi tang bangin supet ni ki briu bagi tu ki beno man sim ngin siu kren ngin siu tho khana sa pang jong ki oh ki la long kum ta am yo I bagi briu ki no man sim la ni ki briu ki stang man tolot la ni ki briu ki stang man phaidin no play la ni ki stang man phaidin no na ka palang ka dei ka por ye pi ban duai on try ngam hun bakin phaidin amen ngamhon makin phaidin try da ka dono jang ji sokya pen em ki pen tmai ki wan ra ka restoration ki wan ra ka transformation na ka jingem jongki ha ka yeng ka sem ka jongki bakin dang yo I shu ya ka jing kraw ka jomi
Baginang dajan syusyo syami. Baginang it syusyo yami. Baru Habakuk ula tuai hau blay. Banong ko try to pen lan ito pencemai ya kakam ya laga jong kakam hapdeng kini kisna. Shua ka jingwan ka jong try. Kala day yang ngapa ya pi ya kabangin hapan tuai yang try. Kadai ka jingkot ka jong blay lo pen ya pi. Tamba pin su safe tanggala day. Tamba pin so hun bo blay ra ya pi syapneng ba ya pi ba ka ying jong pi. Henry ka day ya pi ba pin tuai ya sadak ma jong try. Lada pi yo I ka nuno ka jinglong negative hanuno yang try. Ngan yeng bantuai ban yasad na benta ita na benta kata na benta kabalang nam ta ke jing tray ke jome banganam hun bau soitanu le don body ki nganam hun baka jing tray gospel kan yar Henry try ka jing tray gospel kan nang roy ni kisni kari bible ka bakraw ka jong try kan nang pau ha kini kisni hallelujah kata ka dei ka jing duai jong aba jopi kumbau Habakuk utuai. Ai bakari Bible ka jong play kan no haga chingim jong pi shimet. Kari Bible ka jong play kan no haga yeng ka sam ka jong pi. Kari Bible ka jong play kan no haga shnong ka thau. Kari Bible ka jong play haga balang. Kari Bible ka jong play haga ri baka chatm riu. Kari Bible ka jong play kan no haga perthai baro kawai shua ka jingwan utrai. Hallelujah. Kataken ka dei ka jingkot kabau blay ula bu ika dono jong Habakuk bau Habakuk udon ai baga dono jong aba jong piru kan pai show blay daga jing duai hallelujah bantuai ya ka kam jong try bau try to pen yala ka kam hakini kisnam what ai baga long ka jile ran ya ka kerteng ka jong blay what ai ban long ka jile ran ya ka kerteng ka do Jesus Christ ai baga kerteng ka do Jesus Christ kan yo ya kapurang. Amen. Hallelujah. Nagatagadaw kan khot yang ngawe pi bangin tuai hakmat jang uplay. But syusyong in yo I kabenta kabalay hagni hau Habakuk. Hapdeng kum kata ka jingi kendo hakari ga jang o. Habakuk la tuai shoblay. But tang ba uduai yo blay yo I haba pet lagi kemat bakan jado yo I shisha ke jing yar haga long briu man briu yo I ke jing yar haga yo ga kot namar balay baga kti jong try ka long no ka kti jong try kam shimla don shu haga dagri ke jong namar kila le pop persha yo blay ngong ye pi don kam rubangin duai ujehu yakem ula long way sim balale persha lani ula sim balale baman ula le basniu hakama jong blay baton kamru yangi bangin duai yakinong senshar jong kari amen namah ba nong senshar jong kari lani usim jong kana ka nunu ka hima utep yo blay kawan ra ka jisuk hakata kari baga hima amen kawan ra ka jisuk kawan ra ke jing kerku kawan ra ke jing daran kat ke jong blay lada unus im lada unong sensyar utip yo blay bada ba unus im je ho yakem ulalan det no yo blay dei na kata kadaw kawan ra ken ke jing pakraw ya ke chat benrio juda ba kadai ru yangi kum ki khun ke jong blay bangin don ya ka don hu banya sai nam ta kinong sensyar jong kari Nginya sa nang to Prime Minister jong kari India jongi. Nginya sa nang to President jong kari India jongi. Nginya sa nang to kinong sensya jong kari baper. Nama balay ki ami ke ji let ma, ke ji kenat, ke ji kne nang kawai kari shwai, ba ke ji thambor, ba ke ji pen ibor ha kini yesngi. Namar ba ka dono ba kim ka dono jong ki shim la yo do play. Amen. Tadi na kata kata ngidon kam bantuai. Banwan ra ki di syong sok hakari ba ka chai bani banwan ra ki di syong sok hak shnong go thau banwan ra ka ji syong sok ak perthai baro ko wei ai ba kita ki klik senshar kin tip yo blay hallelujah kin tip yo blay kin shaktin yo blay hang ta kin gaman ra ka ji syong sok syong san
hak perthei hi baro kowe bat haning yo bat ngi hakum kata kapor lahiar shisha ya kata ke long briu man briu lahiar shisha ya kata ke jingtrei ke jingta lahiar shisha ya ke yo ke kot bat ngi yo hangi hak lenong ke balai bat ke de kot ke bakat nyo ke ebo hawa ko ulele kalong ru kumno kalong ru kan nuksa yang ngabat ya pi ong kumni wang kumni nabala un ompo sentiu ding dembur lani seiso hakiding wan ka jiminot uding olet kandu bat kelingka kin penmi ke jimbam ya kin langbrot on penbu on penduk no na ke jingker bat kin dan masih hasem penban ngan syat kemen hau try ngan lek kemen hau blay ke jing pen jonga haleluya jaga bajaga ne ke perthei kalaban wan ke jinghiran na ke yo ke kon kalaban wan ke nem sniu kalaban wan kitma kawan wan laban wan kinunu ki jingja ke ne ke perthei lani ke lang salang uhaba ko ong no ngan syak kemen hau try ngan lek kemen hau blay ke jing pen jonga ai bakatagan long ka dono jonga ba jongpi ai kan long kata ke jingkut cimut jonga ba jongpi jaga ni ke perthei nganam shifting nama utra don rengkat banya amen jaga baja ai lagano ke jingkala ke sistem jengka perthei henry nganam shet ngan lek kemen how try ke jingpen jonga kamen sim jonga ke sok kamen sim jonga ke kemen ngasak kemen ken how no blay ke jingpen jonga amen katakan long ke jingkut jemut jonga ba jompi ai ke jingja ke bala banja nganom phaidin na utrai ai ke laban long ke nem sniu lani ke nunu ke jingyap them lani ke jingkerdo lani ke nunu ke jingja ha ke ilawan hiar ha ke yo ke kot lani ha ke nunu ke jingdom kam en renga nganang scam shushu how try amen nganang kemen shushu how try nganang ngat shushu how no blay ba nganang shikri shushu try don ki priyo deng kinu ki jing ki be kendo ha ke jing jongki lani ha ke jing snowsi ki ba ki man lani no ki jing kendo kiong kumno ni ngam so bangshu man le jiseng ngam so bangshu man rai ngan so bangshu ban wa ka kama jong blay nama ka ta ka ji snowsi ka tablum henry yo ba ke ke bo habakuk ong ben ban ngan sat kemen how try ngan le kemen how try ka jing pen jonga how blay ka jing pen jonga amen kani galong ka ai ba kamen sim jong pi kan shat kemen how try what pek chiki ne ki circumstances ki ba pia kan do henry kan mau ba kani kan men sim jong pi kan connect show blay ka jing kemen how try kalong ka bor ya pi ong kaktin jong blay amen wanam do ya kata ke jing kemen jong ka jing penem wanam do ya kata ke jing sok ka jong try ha ka jing ka jong pi bat ya ke jing kemen ka jong try bat ya ke jing sok ka jong try lesi deki kemat pakin jado yu tang ke jing ka dum sudah tang ke jing sudah lani dagi henry kan mau ba kata ke jing kot jengmut jong pi kalong hau blay kalong ba pihaban ban shakmen how dry ka bible ke to yangi ko ongkum ni haga kitab Isaya kalenong haga kitab Isaya kalenong ka ba sao kalenong ka ba sao bat ke de khot sao ba ke dekat ka ba khat khandai kitab Isaya ka lenong ka ba sao bat ke dekat ka ba hakad ka sao kulai mon bat ke dekat ka ba khat khandai wong kumni hakmi ngan le ke ba tmai menta kan mi
pin tip yaka ngan penlong yaka lenti haka riklau ken but ki wa haka rikenja kata ka de ke jingkular ke jongblay habang isngau tho yaka promise ke jongblay habang isngau tho yaka ta ke jingkular ke jongblay ngimdei ban no man sim ngimdei ban artatien yo blay ngimdei ban red kata ke jinge jongi ken mau wa ke jikular ke jong blay kadai na benta ki briu ke jong amen hapdeng kata ke jing do la ke jing kut la la ne pdeng ke jing ke bangi kendo ke bible ka ong kumno try ong an pelong ke ri ha ke ri klau ken bat ki wa ha ke ri kenja try un pli ke lat bat ke lenti amen hallelujah na kata kadau ke jinget jungi kalong hau blay ke ji shania jungi kalong hau try namang isngau tu bau blay unom ino yangi amen ublay unom ino yangi na kata kadau ni haban pen bet ya ke jing nget jungi hau try bat ke ji shania jungi hau blay ba em ka bible ke tho yang iro ngi haban sngo tho wara ki nunu ki ji kendo jong ka jingim balai bang kren ya kani ka kubor amdai bang kren banyo i ya ke ai ke basniu henry ngi haban kren lupa ki nunu ki ji kendo ha ka jingim nama ha ka jingim jo ubriu ngi mat shibon ya ki ji kendo teng teng is no bang ki u shalor teng teng hiar teng teng i mat ki jing shaka diang shaka mon teng teng i mat shibon ki je kendo nagi circumstances ki be kendo henry ngakwa ban bo ye pi la kalong kumno ro ka jinget jong pi how try ka de ban scam hallelujah ka jinget jong pi how try kan long ban scam but how pi scam how try ka ta ken kan wan ra ye ka jing sok jong pi kan wan ra ai ka ta ka jing yo thia sok pi ha ki jing em ha ki ji kendo hage jingim jopi bon amat bon ki bangai ki ongya soba duai nama kita ki je kendo ka penduk tiak du dem ya ngaku slai ngawan ngan shepting ki kon nga shepting gan jayu ki yeng kesem nga shepting gan jayu ye ka lawe henry ha bi bo ka ji shania how try pinyo tiak sup men mien hallelujah ka jing kemen jo try kalong ka bor ye pi wadom pechi ki jing henry pechi ki promise ke jong blay pechi ki kular ke jong blay pechi ka ta ki jing crow ke jong blay ka upor utho ha ka shiti show philippi ka shiti jong show philippi kalanong ka basau ka shiti upol show philippi kalanong ka basau baka dekat ka basau hado ka bah nyo ka ong kumni to pinya kemen no how try halagasni tenga ong pat to ya kemen to ai bakaji ya sha jong pi kan pawa ki brio baro utrai ulajan polu grani shaki bangai po Filipi ong to pinya kemen no how try halagasni ai bakaji kemen jong ka jing pen em kan dak ya pi ka jing kemen jong try kalong ka bor ya pi hallelujah wala pedeng ki jing pang ki stom bapi mat aka met ka jong pi handai bapi ton ye kene ki jing men ka jong try baka tak ki jing men jong try ka ya rap ken ya kaban ya let persyak bat kita ki jing pang ki stom ka met jong pi kan wan ra ke jing pen kia hallelujah kata ke ai ke bang amat ha ke jing em jong a personal life ha ke jing em personally bang ngai ru bakan long ha ke jing em jong pi Reng seteng kita snow kum ka jing kia ka met lani kita ki jing pang henry ai ba kata ki jing men jong try kan slay na ka do no jong pi bat kan lo ha ke jimut perkhat jong pi kan don na ka jing men bat hang ta ka jing pang kan la ban yo jaka ha ka met ka jong pi amen kata ka long ka ai ka ba na shem ha ka jing em ga jangan to ai ba ka jing ya sha jong pi kan paw ki pri baro utrai ulajan hallelujah pen pau yo so jong ka ji yesha namang isngau tu baga jiwan jong try kala jane brio bo phaidin ha kini gisni ulong brio bo bitang ha ka ji em jong amen
Uprio ba betam ba phaide na gini gisi. Uprio ba lecture perthai gini gisi udah uprio ba betam. Nakata daw na mangi snow to bagataga jiwan utrai kalajan. Nakatangin deban donya ka jiesha. Bat ngita ka jinge jungiru how blay. Haga de khat pan riu gong. Wat kuslai ya ke ru. Henry ya ke barok daga jingduai. Bat ka jingker pat lem. Bat ka jing aingu to pen tip iki jing pan jong pi shall blay. What kuslai? Polo what kuslai ya ke ru. What kuslai ya gani ke pertai. What kuslai ka spa jong gani ke pertai. What kuslai ya ke jong ke pertai. Henry ni hapan kuslai nam da ke beneng. Ni hapan perkat ya ke beneng. Ni hapan ban smoke ya ke beneng. Namar ya ke ru barok da ke jing duai bat ke jing kerpat lem bat ke jing aingu to pen tip ke jing pan jong pi shau blai pen tip ke jing ke jong pi pen tip ke jing non kam ke jong pi pen tip ke jing ya shem jong pi au trai re ai ba uman sim jong trai ai ke jing sup bat ke jing kemen ne pi kadu khot ke ba nyo ko ong kuno te ke jing sup ublai ke ba palat ke jing shampang baro kan ri jai ken ye ki do no jong pi bani ki jing mot jong pi how Christ Jesu hallelujah nang nong iyo ya ke ni ke jing sup day no try ken habangi pentip show try utrai tip ki jing ke jongi utrai tip ki jing shem ke jongi utrai tip ki jing don kam ke jongi na kata kadao maka mensim jongi ke sup play wong no ke jing sup u play ka ba palat ye ke jing shampang bani ka palat ye ka bor perkhat jongi palat ye ke jing shampang jongi kari jai ye ki do no ke jongi hallelujah kari jai ki do no jongi bani ke jing mot jong pi how Christ itu kan mau abangi don ni ke jing sup ndai tang ha ka do no ka jing sup dan kam ha ke jing mot perkhat don priu ha ka do no ri ka jing sup ndai ke jing mot perkhat ba kata ke jing bom sok ke jing mot perkhat ka kejap no ya ka mensim ka jong priu na kata ka daw don kam yangi bangin yo e ke ta ke jing sup ha ka do no pada ke jing mot perkhat jong iro hallelujah bangin ng perkhat ya ka nunu ka bangim lakot dalade isu ID yo try metip kamba ya ka bangin kedo ka bangin shem but how try bau try on ai ke jing sup ha ke jing mot perkhat jong bi namala da pimdon ha ke jing sup ha jing mot perkhat jong bi kampen kuslai pi bat kaman ra ya kata ka jing pi kan kejap ya ka mensim ke jing lo mensim jong pi bat kan tak ru ya ka met ke jong pi hallelujah today na kata daw don kam on try gadon kam ya ke jing sup jong me ka do no janga gadon kam ke jing sup jong me ha ke jing mot perkhat janga hallelujah bat hang ta ken kata ke jing kemen utrai kan long ha ka jing im ka jong pi kini ke long ke bang yo na kanika kitab jong Habakuk baka jing long jong dei na kata ka daw yo hang ne bo Habakuk ong kumno Habakuk ong kumno ha ka lenong ka ba khat nyo ha lan lai de khat ba khat nyo ong nabala un pu senti uding number ko les ngi kmilanti bau tau ding number un pu senti ban yo sai so penban mada kum ma kata ka poro mdan jingkermen mdan jing pipet ki khmat jo pakan jedo omdan ka jing pu senti tau ding bor lene om shem so how ding wan wi yo tau ding so wan bo mdan so ai re lemni lene ka jing minat uding ole pro kandu tau ding ole prum dan uding dembor dan sentiu uding so wan rum sei so nagiding ole pro iman sudono nanagta ka jing nanta kilingkha kinam penmi ya ke jimbam dan jimbam ha ka perthai lene ha ka khando kadon ka jing terkhong ka bakrau kanan sneu ka bakrau nanta kilang brot lagi pendu no kilang brot on penduk no na ke jingker man dan jingri jing doksho nama kawan kanan sneu ka bakrau bat dan masiha kisem akum kata kanam sneu Habakuk ongkum no penban ngan syak kemen hau try hallelujah jaga baja nganong paide na me try jaga baja nganong peppan shikri yame jaga baja nganong klet ban ya ro yame jaga baja
nganom klet ban kemen sim jonga hametrai nama ngabo ke di shanya om ha ki ege bang yo i de ki kmat jonga henry ke di shanya jonga kalong hami hallelujah bang nget yo ta bang shanya kanam chia ke ege basniu ha ke jing im jonga hallelujah u play u tip khamba nabenta ki priu ki jong bat ka benta ka bak khatu ha ka ni kitab u habakuk hagal nong ka balai ba ka dikhat ka bakhat kendai ka om kum ni u Jehovah utrai ken ulong ka bor jonga te upen long yaki kejat jonga kum kiske baru pen ya yang halor ke jaka jerong jonga u Jehovah utrai ken ulong ka bor jonga kata gini ke jing pla jong u habakuk nama ula shem yo blay ula shem yo try yo shem yo Jehovah ba ulong ubay yaine hage jing em ka jong ulong ba pha ulong ba dap da ke jing e ba ke jing isnai na kata da wong kumno wong Jehovah try utry ken ulong ka bor jonga hallelujah katnomut na pdeng jingi ha pdeng ke jing e banong try ulong ka bor yanga hallelujah bangin pla shaki way bana utrak i bangangai ublai changa u chisu bangangai ulong ma u kan kabor changa ulong ma u ka jing pendap changa ulong ma u ka jing kemen ga changa hallelujah ulong ma u ka jing penem changa ulong ma u ka jing kerku yanga balengan shakti henringan pla yau new play bangangai hallelujah kani kalong ka ai ka bau Habakuk la plawong Jehovah utrai ken ulong ka bor janga tinaga da open long ki kijat janga kum ki jong kiske bau pen ya yang halor ka jaka jrong janga upen marre yanga upen stat yanga ban ban sngoto nganam shifting ken langa ya dop deng kesengiu janga jinya henry nganam shifting ye ke ege basniu amen Trayu nom ino yang i hagata ke ji kendo jong ke jing. Hallelujah. Today na gata ka dau. Kani ka long ka e ke chinget jong aba jong pi au play banging. Ba ka ta ka long ka e bang yo i na ka kitab jong Habakuk. Ya ke jing em ka jong Habakuk. Komno hap deng jong ke jing e ka ba uma. Hap deng ke jing jin jar jong ke ri ka ba uya kendo. Henry shim la klet ban snot how no play Jehovah. Amen. Baka kertengu Habakuk habak kabamud ban snok ban piam. Hallelujah. Baka tagade ka jingkot yang abat ye pi hakini kisni. Bangin long kum ki Habakuk. Hallelujah. Bangin om shifting wanom pek daki kmat bakan jadon en repek. Bo ka jinget jong piaw play. Ki kana samla pila banong oh kini gisni kilong ke bae ban yo kam yo jam oh le se ka e ke bangala ban perkhat ya kalau we jonga wat pet se ki ki ba ibat pet ki e dagi kma jopi henry bo ka jinget jopi how play hallelujah utrai utep nam ta ke jing em ga jopi utep nam ta ka lawe ke jopi le se mi don ka ing ka semot kumno ngala ban pet ye ka yeng ka sem jang re bo ka jinget jong pi how try nam da ka yeng ka sem ka jong pi nam da ki khon ki ti jong pi nam da lok ka lok jong pi haba pi pin scam ka jinget jong pi utrai undan hakaliak ka jong pi hallelujah bal try utep na benta ka menta utep na benta ban sawan juga jing jong pi haba pi don ya kata ka jinget ka scam ka jing snot jong pi how no play ba pingen amen. Kani kalong ka ay kabangau ngayo i naga ni ka kitab jong Habakuk. Bar haga sam ka ba and penkut haga sam ka ba arpupra. Kasam ka ba arpupra bad ka dekot ka ba hanyo ka ongkumnu. Kasam ka ba arpupra bad ka dekot ka ba arpunyo hang ni ka tin jong play ka ong. Utrai ulong ka bor barkasti jonga kadokno jonga kalashanya hau te layarap yanga namar kata kadokno jonga ka kemen shikat dai
but dala ka jingwai ngan ya ro ya o. Hallelujah. Hallelujah. Kan mau bau try ulang ka bor but ka sti jong pi. Utrai ulang ka bor but ka sti jong pi. Nata ka do no jong pi ai kan shanya o. Ulang ma u kan unong ya rap jong pi. Ulang ma u kan ka jing kermen ya ka jing em jong pi. Nata ai ba ka do no jong pi kan kemen hau try. But ai ba pin pen don buram ya ka kerteng jong try ha ka jing em jong pi. Hallelujah. Pendon buram yo try mentau try tip nam ta ka ban sawan ka jing em jong pi. Hallelujah. Kata long ka jing shisha ka bakrao. What non red men sim ha ba bi shakri yo play. What non red men sim ha bi nget yo how try. Ki jing ya kenduk ngini kenduk ka benginang em ha ka ni ka perte. Ki challenges ki babon. And they pen bet ye ka jing nget jong pi how play. Hallelujah. What ki kuslai na ka donu jong pi. To nget pi how play but to nget hangaru om Jisu. Hallelujah. Ai ba ka tin jong play kan man ra ya ka ta ka jing. Ai men sim ye pi. Habang ipet ye ka kitab jong habako. Apdeng ka jing do jing kermen ka bakrao. Henry upo ye kata ka jing shanya jong u how play. Hallelujah. Ujan shishu shau play. Uwa di ka kamat ka jong play. Wa nga dan jaga bajangan ye ro ye utrai. Ba utrai ulong ka jing kemen ka dono jang. Utrai ulong ka bor. Haga jing im jong ha. Ba utrai ulong ma u ken. Unang pendap, ulang ma unang kerku, ulang ma unang penem, ulang ma unang pelat, ulang ma unang penkiat. Kici ya kenduk, kibangi ya kenduk bebon, Henry nginam syakti. Plain kerku lembak ketin gajong, bang anak keren na perenjong pihak ni ka step. Dongin lek ban yo shushu, yo play haga GM gajong pi. Ban wan shushu hajan jo utrai. Hallelujah. Kapertay kala banang sniu, kay banang mi isngi kala banang sniu. Henry pinam ki kuslay. Naba pisno hautray. Amen? Pisno hautray. Bat nginget bau play. Unya lambek ya ke jingem ka jongpi. Utray ulong ka jingkermen. Utray ulong ka bor ha ka jingem jongpi. Tongin lek ha ka ni ka bor ha ka jingduay. Bat ban IT shusho yaladi how play. Baru play unia lam ya ke jingem ka jongpi. Try nam pencet bor ya ke jingem jongpi. Bapi nam red mensi, bapi nam do jingkermen. Wanam pet tangi ki eki bagi nak dagi kemat pekerja doa. Andai pet dagi kemat ke bakar jam mensi. Ya ke jing krau ke jong play. Ya ke jing la ke jong play. Ya ke jing aine ke jong play. Ya ke jing darengkat ke jong play. Ya ke jing kerku ke jong play ke jingem ka jongpi. Baru try wong alak tingkai. Ya ke jing kerku na pentau bahok. Amen. Kajing dorengkat jonga kalong nam taki priu ke jonga. Hallelujah. Nagataga daw nginam syakti. Ben scam ya kajing ek jongpi. How blay tungi late lang haga ni kapor haga jing duai. Blessed be the name of the Lord. Horaba shikira lama shande. Blessed be the name of the Lord. Try be ni ayo yameko pa. Habang ipuli ka nga kitabu habako ko try. Ablay jangan nga jing em jang u kan ablay kala ring dori ngi ko try. Bada preng ka jing kala ki babon ka bangin yo iha kinigisni ha kan nga pertay ka bangi em try. Henry try ibo ya ke jinget hame ya ke jing shanya hame ko try ginang watch show ika khamat ka jome ko try but try it tip ablay jonga dong kanunu ka bamla bat me ko Jisu ngin shat kamen hame ko Jisu ba e jonga but try in ply ke jing bahaga jome but ke jing kraw ka jome ha ke jing em ka jongi ko try melong ka bor yang i ko try be jonga try be nginom redman same ko try jaga baja ko try Henry nginom pep ya kaban ya ro ya me nginom pep ya kaban shakri ya me nginom pep try be ban money ya me ko try be jonga but try be ke jing duai jongi ba men ben em shisho ka kam ka jome gini ke si ko try so tanum la ban le risa so tanum la ban le don bor ko try
ya ke jing trai ke jome ko trai gini ke sni nom laban khang lat ko trai henry aplay jangan ngi juai aplay jangan ba mametra men pen pau ya la ke jong ke buram ya la ke jing trai ba kraw gini ke sni menang rak shishu ko trai be ki priu jome ko pa ya ka ba kinang laban ban ya lap shishu ke gospel ke jome ban wan rak ke jing pen em ban plai ke jing pen em ke jome ko trai ha ke ni ke percaya aplay jangan try be e jangan pada pleng jang ke jing paman ko try henry ngi tip pamelong play berdap ke jing e ba ke jing isnai melong play ba ya sha slam ko try shwa ke jing pitar ke jome kan ja try me play ke la ba ki breu kin wan che ke jing kala ba mod ko try ban mangi ko ki bangai ko try ngi nom no man sim ngi nom compromise apne ke jing bam hok ablay henry ngi bat scam ye ka hok ko try ngi bat scam ye ke jing shisha ngi bat scam ko try be e janga ye ka ba day ba ka man ke jome banginom compromise ya ke ki jong ka perthai ko pa ya ke ba malapin em yangi ya ke ba malak hot yangi ko try blai pe ngin yai ne hadu ko ba kot ko try ngin shakri hok ya me ko try nginom phaidi na me ko try be jonga nginom red man sim ablai jonga na ma ngi tip try be jonga ablai try be me tip ablai na banta jongi ko chi su be jonga blai malap try be ki jingkar khu jo me kan long nam ta ki priu ki jo me ko try nam ta kita ki bahok ko try ke jia da jo me ka long nam ki briu ki jo me ko try nam ta ki bahok nam ta ki bangai ko try ke jing pen em jo me ka long nam ta chong ki ko try na bangi shak men me ublai jo ka jing pen em ko try be e jo ngi aingo ye me ablai jo hallelujah try ngi nam ar ka tin bat ngi nam kentar kan kertiang din try be e jo han ringin mare sha persha ka da ko try ngin mare sha ka jing khot ka jo me ko try ngi mare ko try sha ka ta ka jing tmu ka jo me ha ke jing em ka jongi ya ban pen bana ya ke jing kraw ka jome balamba jongi tribe e ki wei ru kin tep am lei ya me ko chi su ba ye changa shimi ko pa ba ko da ha ke ka step up lei o raba shikira la manana ma shande o raba shatara la manana ma yande risi koro lo makara la manana ma shande tribe ko da hallelujah ni bu ha me ko chi su ba ye changa blai changa nginom kuslai ke abang ye kendo try regi pentep ye kita ki kendo jongi shame ko pa ba ke jing sok jome ko ba palat ye ki shampang kan ri jai ke do non ye ki mot ke jongi ko try be ye jonga hallelujah o rama shikira la manana mashande hallelujah chi sube ye pen bet ye la de shame ko pa ye ro ye metra ye ro ye ke kercheng ke jome ke jisu. Blessed be the name of the Lord. O rabashara la manana mashande. O rabashikiri ala la mashandara la manana mashatara la ba. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. O ramashandara la bara la bashande. Melo blazing ko tribe e changa. Melo making up blazing. Hallelujah. O rimakara la mashande. Hallelujah. Hagani ka por ka bangidang don hagichin don ka chong try. Ada don manunod bring jong pibi do ngan don kam. Ngadon kam ye kecing duai ni ka por pilaban. Yang na kejaka pi don. But ngin duai na da jong pi. Kinunu kecing don kam ha kecing em ka jong pi. La kecing em jong pi shimet. Hoi pilaban yeng ba pinwan shen shikaman. Let's say pi ye kendu ye kinunu kecing kendu. Kitu badan kam pilaban yeng manwan shen shikaman. Nginduain da jompi lese pi don kinunu kici kendu ha kici em ka jompi kinunu kiba ting ting yuan kici kita kici shayong blai kici akum ne henreken mawo try udan ringkat lembat pi utrai un fight na benta jompi utrai un yele na benta jompi so yeng nam ta kitu ki badon kam o nya korpa di kitu kinong yalam jinrai gin yeng wan shen shikmat gin rai ka we kici rai bangin ideal ade sha utrai but khat bakini kidang don kam ke jinduai ngin duai nam ta chongki ola dadang don shu compare ki samla ki long kami long pala ni manu badan kam ke jinduai ki jing kendo chong pi shimet blai utip kita ki jing e aka jing em jongpi utip kita ki jing kendo aka jing em jongpi ba pi sngo tho dala de phim la ban sol henry tang utrai la ban sol kita ki jing e aka jing em jongpi pi la ban wan sha utrai ne ko por ni yeng lang na ka jaka ba shong